Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Visit Khubor TVS Maulai, Upper Shillong and Maublay for assured free gifts. Get free helmet, smartwatch and 5 years warranty for free on purchase. Get this at an unbeatable down payment of just rupees 25,000. Ronin, built to conquer. Kulipi barok yang pergi berdi CTV, yang sebagai pi Syekh Khubor hakimat berhak bersedang ini pai Syekh Khubor nak lagi bentar trong keselah. North Eastern Hill University Students Union hakan Tarik Naiwieng ajar persau. Kalau ada kajik tho, syaka Presiden Jongkari India Draupadi Murmu kabri ruka visitor jongka school ba nehu bandawa wengno mardor ya Vice Chancellor u registrar but ya ki Deputy Registrar ki bamler kap setia. Kisamla puli ka school ba nehu la penjur ya ka jingeki da ka ba khangtala ya ki khrdap jongka nehu baro menta ka singi ka nyautric Naiwieng ajar persau. Namar ka jingmenti jong UVC. Hagani jing khangtala yiki khrdap kimsha yiki kali bandrung shapo bat banmi shabar kanihu. Hendrei kisha tangi kibriu bandrung bat banmi naka khrdap barit jingkani. Kahnyau Trap Integrated Territory Organization haka nyautric Naiwieng asa apusau kala IT da kador khas hau menteri ketenat sam boarding ka sarkar Jylla UET mandal bandawa bari ban penhiar yakabai thang boarding jongki patba. Hadian ba ka Meghalaya State Electricity Regulatory Commission Shillong Nangshen kalau penmi patba ya kedua bai thang boarding bertemai ha kabala keno bala penkiu ya kabai thang boarding jongki patba kat bala penhiar ya kedua bai thang boarding jongki katkan kakong kemoy walang uba bening lingkoi berka kong wanda deukhat ki haban wan pai no Naiwieng ber kim yo let shu Australia nakadau ka jingsha kentai ka visa jongki kini berok langut menta dang don Delhi da ka jing temu ban let ishim menta ha ka jing ya marathon ha Australia kaban sedang nadu ka pra kendai berchpau Tarik Naiwieng kat kum ka jing akran ling ba ka telefon ka kong wanda klai thu ba kala dap ban penbiang ikot kisla nadu ubnai nailar hendri kensan la pentip syaki bala kentai ban ai visa yaki namar ka jing lek kai kan sedang la syai ka singi kila ong ba kim singa mentoi shu bat kin mi no na Delhi la syai ka singi berwan pai no syali Kasar ka Jylla lingba menteri ketenat social welfare uba polling do kalapha ya ka jubab kum ka jing menjur ban penteri kam ya ki jing dawa jong Nyau Trap Youth Council na ka benta ban penklan ya ka anti narcotic task force da ka ba penklan no na ka district executive force jong ki district ha ka ba yadai bat ka jing khontma persha yo drugs bat ban bu ya ki fast track code ni ki yang ka shari bakerpang bat ban wan ra ru ya ki an ki baklan ban ya khon persha ya ka jing jelai jong drugs Presiden kan Nyau Trap Youth Council uba Roy Kupar Syndrome ulama ham balada kinongdi drugs hapo ka Jylla Meghalaya kiberan menta lai langut kin kiyo syaka san langut kapisa ka bakhayo drugs ru kan kiyo but shisnam kan telun daki pau hajar kulur but dagani kapisa jong ki drugs mafia ni kisnar nok hi drug kin thiet ya ka sarkar kin thiet ya ka tnat pulit but kan poiru hadu uput kumbala ja hakiwei pakiri ka Pyrthei ba ka jingsha rabor ba ka jingsha penyap brio kan wanja hakan ga Jylla ru kunju kisamla puli ka school ba North Eastern Hill University ki bala pelong ya ka jingeki dak ba sha jingit menta la san phau kan tatam aa ha ka Tarik Naiwieng asa pusau la thangi dot ting shop jong Vice Chancellor Professor PS Shukla u Registrar Omkar Singh ba Deputy Registrar Administration u Anisha u General Secretary jong North Eastern Hill University Students Union usamla Tony Ho Kharsati ulapan bena bagi samla puli jongka school ba nihu kindang ai teng na pelong ya ka jing ki da ka ba shong sha jing it tat hadu ba Professor PS Shukla unda hiar na ka shuki Vice Chancellor jongka school ba ni hani kleman ya pash Khubor na keligi benta jongkari lapan sange no ya ka dor ba jongka Jammu and Kashmir Assembly hadin ka jing ki ka bajur jongki khat ka BJP persha ya ka rai bin phai biang ya ka Article 370 Wat happening jing persya ketika rai kalau menjur da ka jing kershan jong seng ka badan hak yang sensha bat kiwe ki MLA kinong shong ka Telangana kila rakhi ya ka jing sha jit biang jong Donald Trump da ka ba penek sentiu yo mod dur jong u ubalate da urium nget jong u ubala klat no ubusa Krishna ubala penkentang ya ka temple sha Trump house nam asa ka kunhun pulit jong ka Mumbai kala poi Raipur bantok kit halo ka jing bengan penyap yo Shah Rukh Khan Kini kalong hadin ka jingber yang penyap dangshen yang Salman Khan kabala pelong ya ka jing penjur yakila cingada.
Ke CBI kalau yo ek jingtip ke babenia halo ke jing penrukam na ki artli ki nong ba Bengal ki badang sha token na ke benta ke jing keno ba ka dei ke jing le thok thungkam ke bakun thum ya ke jing penrukam bean persya ya ke jing IP1 ke balak ta ru ya ki babuna ru snam ar za khasa ki nong rat jong ka Tamil Nadu ki thmu bin pelong ya ke jing ki ke bahe persya ya ke land consolidation act ar za apply ke ba ki kentho ba ka ailat ban shin jaka Klem ke jing menjur, jeng kinong song shnong ke babu jing ma, ya ke jakarap, bat ikita lang. Hadin ke por balabu, da ke ying bisha, ba kli du ke NCB jong ajit pawar. Kala penmi, ya ke jing pen menapat ba ke ba pensyai, ya ke jing pen kam shipor jong ka, ya ke syap jong ka baji. Kat badang ab ya ke rai da khadu jong ke ying bisha, hapring ke jing persya na ke liang ke kunhuan bayapat jong syarat pawar. Ka Andhra Pradesh kala pli pat ba ya ka policy drone ke bathmu ban baiting ka 6000 klur tingka kan sen ye ki shispa tli ki karkhana na drone bat ban thau kam thau jang da ka bathmu ban pelong ya ki Jylla kum ka pedeng jang ka Pyrthei na ka benta ka technology drone benta pa ni Phash Khubor na Kylleng ki ka Pyrthei u President Biden ula Khublei u Trump halo ka jing job jong u bar ula kular ban IT ya ka jing kit kli da ka bayat be yaranti kat bau Trump la pen pau ya ka jing snongbu ya ka tik jing khan la khmilanti bakni armut kinang yalam kisai kundu shen banekran halo kan jing IT Secretary General jong ka UN Antonio Guterres la Khublei u Trump halo ka jing sha ji biang jong u bat pen pau ya ka jing long bakloi menteri hakarukom ka batte ik jing e ka Pyrthei wat hapedeng ka jing bam ya hap jing mun hakpor ba letno halo kimat ka jing ka la jong ke Hezbollah kala siat shispa akotli ki rocket na Lebanon shiki benta bashate bat benta pedeng jong ke Israel hakaba ki brio kala mensa bat wanra ik jing julor ki mata ki shipa jong ke Israel kala khanglan ki katu kat ni ki rocket bat kala penjari ya ke jing khang ya ke jing ya nanti haki jaka bashata ka consulate jong ke India ha Toronto kala pensange no ya ki jaka sa jong ki consular hadin baki bor pahara jong ka than Kimshin nala ban pentikna ya ka jing da hapren ki jing ki jong ki Khalistani ki bra nang kiu ka sarkar India kala pen pau ya ka jing sngkhia halo ka jing shngan jong ki nong shnong jong ka ha Canada ka jing shlei ka bajur bha ki thai mi ngi jong ka Spain kala shim ya ka jing im jong arspa khan nyangwat bat prap khandai ngot pa kla ja ngai kham tam ha Valencia deki hajar ngot ki shipai bat ki tanat bakar ki dang pelong yi kam pelat im Rengkat kejiram beratmu ban asyuk na kebenta ki nong shnong ki basakta. Kesarkar Australia kelatmu ban khang yiki khna ki bahpo khandrus nang karta. Bakin pendan kam yiki social media ha kabala khmilenti bakan pentrikam ya ketika an hadin bala pendai ya ketika an. Ketika sinjam kalong ban yadai khna na ki jingma ki bami yiki social media. U President Joe Biden la yaro ya ka Vice President ka Kamala Harris kum kanong yalam ha kalawai. But I Khublei ru yaka na ka benta ka jingalap election ka badan buram bha ka jongka ka Harris club pentikna yu Trump bakan don ka jingkala ka basuk hadian bakla sharem ha ka jingakun ban president kanipa kala ai jingbet yaki 6000 aspa hnya phongut kinong kiu luom na ka benta ka ayop telang ka ban aila diki ban kiu ya sab sant diki luom kunthum yau ama dablam ban manaslu kari kala kamai balad sanlang $1,000 na ka jing ajingbet President ka Kyrgyzstan u Japarov la kentu ya ke Israel ban ko ngu ya ka an ja ka Pyrthei hapren ka jinga kan an ka barang ya shakmat par la khod ya ka jinga pen bet ka basuk hapren ki art likiri da ka baburam ya ka hok chukinong Palestine tiktu kilang Khubor hakimat kilang dasi Khublei